nagane gerimsan jingshakri juga KUT-APPHIRA kerjengai U Blei fi baro hake kerteng ke badan bor bagaba im kerjong utra Jisu Khrist wat manthat ban sengap yaga kubor kabaran jesno bat kisni hakaba ngim kaba kren siapang kisni kiba khadduh ngadan bani kren halor kapang kabalang bat ke jingsyalla jong sngi kiba khadduh ka jinglampang kadon ke jingsyalla lupa ka plot lani ke konspirasi ka jingsyalla lupa na syelendet ke perda ka bangimla aban ïohi kani ke jingsyalla kadai ke bala pynkhih da ka bor jong ke jingdum ka bor jong syaitan ka bawan na ka shlem treikam jong ke bor jong ke jingdum hakabau syaitan upendon kam iki katu katne ki kenhun brio ki badane ke jistat ki badane ke bor ki badon ya ke spa upendon kam usyaitan iki barkini halendat ke perda bamla bani kia sela kerja sela ke balong persya U Blei ya ke jingthmu ke jong U Blei hagane ke pyrthei kabar kadon ke jing pentip lupa ke prediction lyngba jong kilat patai kubor ban pentip lupa ban predict lupa ya ke ke bakila ya sela na syelendet kadon ke jing pentip lupa lyngba jiki lat patai kubor lyngba jiki lat penberngya lane kaba kia ong hakatin pereng entertainment kilat penberngya lyngba ki films bar ki weipat ban yathu lane ban pentip lupa ya Kaei kata ke jingsyalla kabami nalendet ke perda jong kini ki brio ki jingthmu banle iki ke belong persya ekaman ke jong U Blei hani kata kawan segui ke balai ka jing penbet lupa programming ka jing bo program lupa ki rinsan treikam ki frameworks ki platforms ki babon ya kaban bo program lupa ya ki mat treikam jongki lyngba jong ki babon rukam treikam joki khamta magari ka por jong ka jing roistet joga jing start ka jok menta ki technology kadon ke jing bo program lupa lyngba ki kor ki bor jing start pyrthei ki kor ki bor technology nangta ka basaw kadon sagawai pat ka jingïathuhlypa ka prophecy ya kabala tho lupa haswa hagabau Blei ulapan pau ki breu ke jongo nadu ka jutang ke berim hadu ke jutang ke betumai U Blei ulapan pau lupa ula krenchen ki breu jongo Blei bar ki layat khulpa bala tho haki kitab jonga jingïathuhlypa ke Bible ka ktien ke jongo Blei sagabasan kadon sagawai par ka jingthmu lupa ka plan ka purpose ke jong U Blei U Blei udan ke jingthmu nakam da ke jibanim ya ke jatban re ke berana ke pyrthei ka jingthmu ke bam jukot ke jong U Blei kalong bah ka jingkot ki ya treikam baro on Umlong ye ki eke baro U Khrist Jisu kat bangang im ong utrai ka khose baro ke nem khrup bau thli baron plasai shenna bau Jisu Khrist uri utrai ya gaban pendan boram ya U Blei hallelujah kabalang bat ke jingïathuhlypa jong ke sige khadduh kapang beningkong Kaei kabalang gari ke kendon ke bala khot ka jong utrai kari ke kendon ke bala khot nagane ke pyrthei ringkat baga jingthmu U Blei khot ling baga jelap gospel haba ke nang yalap ki yalap ke gospel ki pensawai ke jing khot jong U Blei ban khot yiki jet ben reo shaka jingkala ke bamut ka jinget ke gospel ban ino ke pyrthei banwan shotra Jisu kita ke biok snau ke jingkhot
Kiba kalabamut bat nge ega gospel. Kilong ke jing tha ke batumai. Bat kirung suka jing penbaptis Bala punya snow ai ke met treikam U Khrist. Kabolang ke balang. Ke balang ke kenun ke bala KUT. Ringkat bar ke jingthmu. Ke jong U Blei. Ke balang ke ban yang ke pyrthei. Kum ke met treikam U Khrist ke baklan ke duai ke berhem ke peluk Mynsiem. Ke mat ke slem Mynsiem Bakhuid. Bagaimana yang ban pendep ke jingkhat jutra ban yalat ke gospel. Ban peniari puru sam je khmat U Blei. Ke balang gamde ke ying mane. Ke balang gamde ke niam. Ke balang ke kenun juga ke bala KUT. Hallelujah. U Blei thongi ke dong syarah ke balang. Ki ban ya trei ringkat lang. Halake jong ke jingkhat U Blei. Ban ya trei lang. Agar jelong gawe. Ban pendep ke jingthmu jutra ban penpoi ke banget. Sega jingthmu baga jingkhat ke jong U Blei. Hallelujah. Kan jing'athuhlypa. Kaktian U Blei kare ka kitab lane ka thup jong ke jing'athuhlypa. Sibenta nagalai benta juga Bible. Kare ke jing'athuhlypa. Kamut ar benta kala bandai ke jing'athu khana ke jingruai ke jikai jingstat ke jikai ki khobor shi ke banget ban pensan ke banget berkumtar ter. Henry Shibenta nagalai benta juga Bible. Kadai ke jing'athuhlypa. Nagadagadaw. Ka jing'athuhlypa. Kadai ke berdonkam hadu kata-kata. Kadai ke mat pedeng juga Bible kaktian ke jong U Blei. Layathuhlypa. Shibun ke jing'athuhlypa. Khamtam. Syabang. Umesaya. Syabang ke jingsylla. Syabang ke hima ke jong U Blei. Hallelujah. Ka jing'athuhlypa syabang ke messianic kingdom. Ka jingsylla jong Messiah. Jingthok baro ketika bala persat Mynsiem. Do Mynsiem Bakhuid jong Blei kadon ke jingim haga. Hallelujah. Kaktian U Blei ketika syarak jong ke jing'athuhlypa. Hapdeng ke pyrthei ke bedum sunia. Labi jalanti pina ke jingdum pimtip balai ke jah. Talong ke pyrthei kumne. Balai ke jingja ke jah hari Amerika. Ha India, China, France, Europe, ha doba Asia, hari Israel, Saudi Arab, sa Afrika, balai ke jingja ke jaman tak kumne. Keba pynkhih jimut, keba pynkhih. Ngam kaktian ke jong U Blei. Wat jingtip nakilat patai khobor ke jumata ke YouTube. Nagini ke par ki thammai Wat sangap ke sur jong ki politicians. Ki nong san hima sima. Ki restart ki pro jabe yang pyrthei pinsha syukur bi sangap ke. Kadap dekat jing syukur ke pyrthei. Hande let sakaktian ke jong U Blei sibenta nagalai benta juga Bible. Kadai ke jing'athuhlypa lanang pendep. Ye ke jing'athuhlypa jong kaktian jong U Blei. Karkum ke jing'athuhlypa jong tra Jisu Khrist pangkisi ba khadduh bala kali ke senran. Jisu itu bagindan ke jingja keleng sedong pyrthei. Ke jing syukur ki khmat. Ki juman ki nemsneo. Kini ke ditang ke jing sedang juga jing jenja nang to thulupa. Ke iban ja ka balang kersan si tulu pyrthei ke jing nangkiu ke jing penshitom. Yiki kersan. Ke jing phaidian ke apostasy ke apathy. Ke jing le bam salea. Ke jing'othya. Ke jing bernia. Ke jing longniam jugi brio. Ya preng jo kata kidan ki remnan ki sa sembai. Ki ba plo Mynsiem rehem Mynsiem. Ki ba songthol ke por ka ya ka ayam kidan. Ki kenit nrio. Ki duai ki sya jingit. Ki trade ke kam jo tra ki yang ai ba pilong. Uai kawai na preng ji kita. Ki ba songthol ke por ka ya ha ka bangidan. Jisu pen iru ke jingja. Ka banjar ka pensyong pedeng na ka jebr Israel. Kat nang rung se ka por je ka jing pendep. Ye ka jitu pa ki se ka ba khadduh. Ke Israel ke Rimajan Middle East kanang pulo kanang kiwen ban senaran sani ke jiwan jong tau nong susah ladu ubar sa syukur ya ke pyrthei nang tape ke jingja ki met beneng ye thulupa utra Jisu ki bor mariang bar kum ter soitan thu penjat ke pyrthei ke jing ye thulupa utra Jisu Khrist ki sig ba khadduh. Ngine pe sagawai kapang Kaei bangi di benne kum ka balang ka treikam U Khrist ka beningkong pynkhih man legasi
ban syakri syarhem yo try ong try ayu man nga ban le ngako ban le kaman ga chamai lap e kaman ga chung U Blei pynkhih ban le kaman chu U Blei syakri syarhem yo try dwai sya jingit dwai ro mane ye prabanget te ga balang kam de ga po ban wat nam wat buram ban perkhat ka malade ban perkhat ka man toy shimat riyang na kam ta jung try na bar ka gospel pynkhih ban syakri yo try de ga jing syarhem ji pro Mynsiem kabar pynkhih ro wat ban syak shitom na bar ka gospel om tang ban syakren ben om tang ban syakla ben ban syak shitom sngi ba khadduh nga ban pynkhih ro la ga de bingin syakset bendi syayat na bar ka gospel jung try nama la ahingi nama U Khrist om tang ban ngai ni ban syak shitom ro ka de bingin sut syakai ma U Blei lyngba sibun ke jing ban ke jingjar bat pynkhih ro man le ke si ban syam mani kendu baru try mangimtip lanu try Jisu unwan ka khobor syapi bam pat simla kala ka bamot ki ba sngap e ka ne ka khobor ki bon she ne ka san ji syakri ji ka KUT-APPHIRA kumno bar ke e ba phidi ban le kala ka bamot no U Blei le ko mam khmi ka ayam ju ka jing bam tep han raimenta hukumi ki priyo kalang la kalang baken kala bamot balangiran kamban kala bamot ba U Blei la bo e ka sngi bon bishar kala ka bamot no ne malada phim kala ka bamot phin jot no hakasi pentekas yala petras la pen kendu Mynsiem ki pat ba ki ong apara kum ngen le ong tu phin kala ka bamot bat an pen baptis bi woi poi kerteng Jesus Christ ni ama ki pop ban yo pariang ro e ke jing ai jung Mynsiem Bakhuid kala ka bamot ngai no ka gospel jong tra Jesus Christ ba le shi ka jing pen baptis ban phla pai ba ka jing ngai tra Jesus pen yesno ba ka kanon balang hapo ka ji sharai ki bru ka jing U Blei wat ya sakama wat ya khremdan basharai ka jing chofi phidi ban he ban san ka long ying jo try ka balang ka jing sharai ki bru jing U Blei syakri syarhem yo try be brai ka jilong suk ba ki bre baro pynkhih ba ni kendo baru try Jesus Christ U Blei ungir khu ye phi baro ki buan shene ka rinsan ka bang ye kren ye gane ka khubor ka balang bat ke jingsylla jong sngi ka ba khadduh asyaban penkut naba sedang menengalong haka pyrthei gadon ka jingsylla lupa ka konspirasi ka plot haka pyrthei gadon ka jing pentip lupa ka prediction baki lai patai khobor lyngba jong ki lat pen berngya haka do jigi film ban pentip lupa ka jingthmu jong usaitan haka pyrthei kadon ka jing penbait lupa programming kabala peni na magrinsan treikam ka bapea kadon ka jingthulupa jaga Bible bagadon ro ka jingthmu ka jong U Blei yang ini trelang baru U Blei ban pendep e ka jingthmu ka jong hakane ka kenta ka ba khadduh jong ini ka sig ba khadduh U Blei don ka ka jaka unkar khu ye fi baro U Blei e de fi ka jiga ba bam jugot na ba U Blei re kata ka pyrthei ulai ti no lo khun bla khamroi ba e we ru ba ngai unam joshua henry unio e ka jingim ka ba bam jugot tat nang ye syam hakawe pat ka por to fin long ke bla kerku ke bla ksta daga bor ke jong U Blei panga duai nam ke ni baro ke balwan jini ke insan di syakri ke bla sngap di ke khobor men kta men trade ke bor Mynsiem Bakhuid jame kin kala ke bamot nge ke gospel bar ke dia ke pyrthei kin ba ke ding phana ba kin bot ya me ko try cylinder ke jingim tat du ban ye syam bat me pha e ke ding trei Mynsiem Bakhuid ke jim jigi ke sam the Mynsiem Bakhuid pen slek ben ke bor daga bor jame bakin rung sya ke pyrthei ke bakin Mynsiem kin treikam na ka pyrthei ke bakin Mynsiem hagane ke pyrthei ke bangila bani ban pendep ke jing khot jame pa kerteng Jesus Christ ngi dwai amen U Blei ungir khu fi Blei sibon